Khublei, khublei ïa phi baroh. Na ka liang ka KWE ngi ai khublei nyngkong eh ïa ka shnong kaba la ai ïa ngi ba ngin pynlong biang ïa kane ka jingïalehkai jong ngi ban pynbyrngia ïa phi sha ki paidbah kiba wan peitkai ha kane ka sngi. Bad kumjuh ruh ïa kiba peit ïa kane ka video jong ngi. Kane ka dei ka sien ba ar ba ngi ïoh ban pynlong ïa kane ka jingïalehkai ha kane ka madan ha kajuh hi ka shnong kaba don ha Mawkriah. Ngin ïa sngap ruh mynta ïa i announcer. Te ha kane ka por ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh ba phi la wan ban sakhi da la jong ki khmat ïa kane ka jingïakhun KWE. Te ha kane ka por ngin ïa sdang noh ïa ka jingïakhun. Bad ka jingïakhun kaba nyngkong ka long ka tag team match. Bad ban pynithuh uba nyngkong uba na Mawtharia, u Mickey. U Mickey u la wan mynta bad ka dei ka sien kaba ar ba u Mickey u ïoh ban ïakhun ha kane ka KWE. Lei teng ruh ïa ka jingïakhun jong u Mickey kaba dei ha kato ka elimination match. Bad kane ka dei ka sien kaba ar jong u Mickey ba un perform mynta kaba dei ha ka tag team match. To ïa thaw ding ïa risa. U paralok lane u partner jong u pat. Uba na Lumpdeng, u Wallam. Wallam u dang debut ha kane ka KWE kaba mynta bad u dei u partner jong u Mickey. Un ïakhun ïa ka tag team match, ngin sa ïa peit kiei ki liang pyrshah jong kine ki arngut. Bad kane ruh ka dei ka sien ba nyngkong ïa ngi ba ngin ïohi ïa ka rukom lehkai jong Wallam. Bad kane ka dei ka sien ba nyngkong ba ngin ïohi ruh ïa ka tag team match ha ka KWE. Te mynta pat ngin pynithuh noh ïa ki opponent ne ki ban ïakhun pyrshah ïa u Mickey bad ïa u Wallam. Uba na Mawkhlam, u Hubert. Bad ngi la ïohi ruh ïa u Hubert u la ïalehkai hangto ha elimination match, ka jingïakhun kaba dang shu dep. Bad ngi la ïohi ruh ha kato ka elimination match ba u Mickey u la eliminate ïa u Hubert. Kato kane ka lah ban dei ka redemption jong u Hubert mynta. Uei pat u partner jong u Hubert uban sa wan mih mynta, ngin ïa peit. Te ha kane ka por pat ngin pynithuh sa ïa u partner ne u paralok jong u Hubert, uta uba na Tyndor, u Pharo. Ha kawei ka liang ngi ïohi ïa u Hubert bad ïa u Pharo, ha kawei ka liang pat ngi ïohi ïa u Wallam bad ïa u Meki. Mynta u Pharo u ailad shuwa ïa u Hubert ban ïakhun ban ïasdang ïa kane ka jingïalehkai. Here we go. Ka jingïakhun ka la sdang hapdeng u Hubert bad u Meki. Shi bok, ar bok, lai bok, saw bok. Oh. Meki u la ïoh ban shoh ïa u Hubert katba mon, u Hubert u la sdang ban ïakhun pyrshah beit katba lah ïa u Meki. Markylliang, markylliang. Para bym ïa ailad ha katei ka por. Da ka rebound tyllai. U la ïoh kylla da u Meki ïa u Hubert. U Hubert u la down. Cover. U dang khih u Hubert, u dang khih. Oh, shi thap u ai na shadem. Ar thap u ai na shadem. U Hubert u la shu shah jem beit ha u Meki. U Hubert u la sdang ban pyllait na ka jingkhum jong u Meki. Come on, Hubert. U Hubert u la sdang ban lait. U Hubert u la lait. U Hubert u la ïoh. Down sa u Meki mynta ngi ïohi. U Hubert u la sdang ban sei ïa ka DDT. Da ka DDT u ai u Hubert ïa u Meki. One, two, u kick out u Meki ïa u Hubert, um pat ïoh ban jop. Ngi i ba u Meki ruh um pat ailad satia ïa u Hubert. Shi kyrdem, shi kyrdem, shi kyrdem. Tak ha u Pharo. Ho, la mih sa u Pharo mynta ngin ïa peit. Da ka suplex ïa lympat lang u Hubert bad u Pharo ïa u Meki. U Meki u la sdang ban pang na bynta jong ka met. Kyndong u la tan ïa u Meki bad u la kynsah. U Pharo te uba khlaiñ bor shisha. U la tan sa shatei kawei ka liang ha kyndong. U la ai biang kumjuh kumba leh shatei kawei ka dong. U Meki u la shah biang sa shisien ïa kajuh ka style kaba u Pharo u leh lai sien bad katei kajuh ka style. Da ka suplex. Biang ïa u Meki. Meki um pat lah satia ban tak ha u partner jong u. Ani shi kyrdem na kti. Shi kyrdem na met. Shi kyrdem biang na met. Meki u la down shisha. U la tlot shisha ka jingïakhun bad u Pharo. U Meki u la donkam ban tak sa ïa u Wallam. U Meki um don bor shuh ban ïada ïa lade. Pharo u la ñion jem ïa u Meki. Pharo tang ban ïeng, Meki ruh um pat ailad satia. Ïoh sa u Meki. Baroh arngut ki la ïa down, u Meki u la down, u Pharo u la down. Bad u Meki u la sdang ban tak ïa u Wallam. U Wallam u la kwah ban rung hapoh ring. Tak Meki ïa u Wallam. Tak, la ïoh. Oh, Wallam um ailad satia ïa u Pharo ba un tak u partner jong u. Down Pharo. Wallam. Ïa ka bor jong Wallam ruh ka long kaba biang. Suplex ïa u Pharo. Pharo mynta u la down, um lah shuh ban khie. Ban tak ruh um pat ïoh. Shi kyrdem. Suplex biang. Suplex. Pharo to ngam tharai shuh ba un lah khie khlieh. One, two, kick out. Dang kick out. Nga nang mut ba u la jan jop, u wallam. Hynrei u Pharo dang kick out. U Pharo u mai lad satia hi ruh ban jop noh tang kumto kumto. U dang pyni la ka bor. Shi bok na krung, shi kynsah da ka khohsiew na krung. U la ïatak biang sa u Meki. Kyrdem sa u Meki. Pharo u la tlot sha te ka por te. Suplex sien. Sha suplex Pharo. Pharo. One, two. Ym pat jop satia. Ym pat ai lad Pharo ba un rem. Shi kyrdem la ïoh, ar kyrdem la ïoh, lai kyrdem la ïoh. U Pharo um pat ïoh tak ha u Hubert. One, two, three. Oh, dang pyllait. One, two, three. DDT Pharo. Pharo la pang khlieh. One, two. Oh, u dang kick out u Pharo. Um pat ai jop satia. Tak sa ha u wallam. Phah shi bok na krung. Thaiñ. Ah, kti Pharo la pang ha madan. Ïeng, ïeng, Pharo ïeng. One. Shi kyrdem. Ïeng. Two. Da ka rebound. Klam, ïoh Pharo, ïoh wallam. Mynta u wallam ruh u la down, Pharo ruh u la down. Baroh arngut ki la kwah ban tak. Tak, Pharo u la ïoh ban tak. U la kwah ban rung ha ring, te um pat ïoh tak. Mynta dang ïoh rung da u Hubert ha ring ban shoh ïa u wallam. U Hubert u suplex, u Hubert u suplex ïa u wallam. Shi kyrdem na kti ïa u wallam. Sa na kjat u ai biang shi kyrdem. Kaei ban jia ha katei ka match ngim tip shuh, ngi la ïohi baroh ar team ki ïaleh tyngeh hi ruh ban jop. Hynrei mynta ngi la ïohi ba u wallam u la down bad u la don ruh ha ka corner jong kitei arngut, u Pharo bad u Hubert. U wallam um pat ïoh ban leit tak ïa u Meki. Mar ïa ïoh, mar ïa ïoh. Mar ïa ïoh. Meki ngi la ïohi ba u Meki u la kwah ban rung hapoh ring. Meki bad Pharo ruh u la ai kti ba un tak. U Hubert la tak, u wallam la tak. Mynta hapdeng u Pharo, u Meki, u Meki u la ïoh ban pyndown ïa u Pharo. U la ïoh biang ban pyndown biang. Pharo um lah ban ïeng, u la sdang ban ïeng biang. Ngin ïa peit un down biang ne kumno. Ïoh lang, ïoh lang. Meki bad Pharo baroh arngut mynta ki la down lang. Dang ïohi ba u la ïeng nyngkong u Meki. U la shim biang ruh ïa u Pharo. Oh, ka bor jong u Meki ruh ka long kaba khlaiñ. Power slam! Tu dang kick out u Pharo. Ka eh shisha ban pynrem ïa u Pharo. U sdang ban tan ha kyndong. Kaei ba u Meki u mut ban leh mynta? Meki la mut ban jump, Meki la mut ban u splash. U splash. U Pharo u kynriah. U Meki u lait kynriah. U la ïoh ka la u Pharo. Hapoh u Aslam sa u Pharo ïa u Meki. Pharo shisha u la pyni bor shisha mynta. Power slam biang sa katei kawei ka power slam, arsien power slam. Ïa u Meki u la ai u Pharo. Lai sien power slam. Meki u la down. U la tak ha u Hubert. U Hubert mynta u la mih biang ha ring. La mynta ka la shoh lang ïa u Meki. Suplex u Hubert. U Hubert ba smat ban suplex. One, two. U dang kick out u Meki. Lai sien power slam. Shisien suplex ha u Hubert. Hynrei u dang kick out. Meki um pat lah ban khie satia haduh mynta. U Hubert ruh u la down. Kaei kaban jia ngin ïa peit. Shi bok ïoh u Hubert, ar bok, oh, ïoh kylla sa u Meki, ïoh biang sa u Meki, ïoh biang sa u Meki. Oh, ka style ka bi tynnat. U Hubert um pat lah ban ïeng ruh. Meki u la thait, u Hubert u la thait. Oh, ïoh da ka kick. U la leit tak biang ha u Wallam, u Wallam mynta u la mih biang ha ring. Ban shoh ïa u Hubert, ki kyrdem lang te baroh arngut. Oh! Spine buster. Spine buster. Mynta ngi la ïohi shisha ïa kata ka rukom lehkai jong u Wallam. Ngi la pynlong shisha kata ka jinglehkai ka long ba itynnad shisha ka rukom lehkai jong u Wallam ruh. Hooid. Nga ruh nga sakhi ïa kane. Hooid ka long shisha kaba itynnad. Oh. Hubert suplex kylla ïa u Wallam. U Wallam mynta u la down. U la down. U Hubert um ailad satia ïa u Wallam ba un pynliem noh. One, two, kick out. U Wallam. U Hubert um pat lah ban pynjop ïa u Wallam. U Hubert la ai kti sa u Pharo ban attack. Bad u Pharo mynta u la shoh ïa u Wallam. U la shoh ruh ïa u Meki, nga ïohi ba u shoh ïa u Meki. U la shoh sa u Wallam. U la shoh u Wallam. Meki. Shaei Meki? Meki u dang down shapoh, ba u Pharo u la shoh ïa u Meki. Power slam ïa u Wallam. Shi kyrdem na met, ar kyrdem, lai kyrdem, saw kyrdem, san kyrdem. U Meki ruh u la tlot. Meki ruh ngi u la tlot, Wallam ruh u la tlot. Ka jingshoh jong u Pharo. Pharo um ailad satia ïa baroh arngut ba kin ïaneh. Kaei Pharo u mut ban leh, kaei Pharo u mut ban leh? Oh! Kam leh Pharo, kaba i pang. Wallam, Wallam la hap shabar. Wallam u la tlot. Pharo u la thep biang ha ring. Kaei sa kaei u mut ban leh? Sa kaei Pharo u mut ban leh ïa u Wallam? Ngam tip shuh. Ba ka rebound tlai sa shisien biang. Oh! Sa Wallam. Ïa Wallam. Come on. Come on, Wallam. Come on. Wallam ruh u la tlot ha katei ka por, ngim tip shuh kaei kaban jia. Kaei ban jia? Pharo. Baroh arngut ki la ïakyllon. Tak, Wallam te la ïoh ban tak. Pharo ruh la ïoh ban tak. Ngam i shu Hubert. La ïoh u Meki ïa u Hubert. Shisien. Suplex. Suplex biang. Ïa u Hubert. U Hubert um lah shuh. One, two, oh, dang kick out. U Hubert dang kick out. Um pat ai lad satia ba un shah rem noh. Oh. Hubert ruh um ai lad ïa u Meki. Para wei ryngkat bor. Ka la poi sha ka liang ba don u Pharo. Hubert ruh um pat ai kti ïa u Pharo. Dang kwah ban shoh hi. One, two, three. Oh, dang kick out, dang kick out. Kumno sa lit, sa lit ba un rem noh. Jong Meki. Suplex. Shi kyrdem na ka kti. Sa na ka kjat imat. Shi kyrdem sa ïa ka kjat. Ba sdang ban khlieh. Sa kaei ka rukom ba un sei. Sa kaei, sei ïa ka ribbon tyllai. Sa shisien. Oh, ba ïoh tangba hynrei u down tang u Meki. Da ka submission la ai. Da ka submission u Meki um lah shuh. Meki la sdang par shuh. Jngai ba, la tyllai. Jngai ba. Jngai ba. Oh. Ïoh mynta ban bat tyllai. U referee um shah ba u la bat tyllai. Don bok ba jan u tyllai u Meki um ïoh ban bat. Hynrei ka submission jong u Hubert ka long kaba i tyngeh sha, ba i eh sha ban lait. Hynrei u Meki u dang survive. Super kick! Nice! Hubert u la down! Nice super kick by Meki! Meki u la down! Come on! U Hubert u la sdang ban tak ïa u Pharo. U Pharo u la mih. U Hubert u la ïoh tak. Mar ïoh ïoh. Meki u la ïoh ban tak ha u Wallam. Oh! Para ba ïoh. U Meki u la down. Wallam la down. Pharo la down. Wallam la ïeng. Oh, Pharo. Oh. Oh, baroh arngut ki la ïathai. Oh. Oh, oh. Oh. U la ïoh ban pyndown biang u Wallam ïa u Pharo. Wat la katta ruh u Wallam um don bor shuh imat. Pharo ruh la down, Wallam ruh la down, ha kata ka por te ngim tip shuh shisha kaei kaban jia kane ka match ba mynta. U Wallam. U Wallam u la ïeng. Sa kaei ba un leh u Wallam. DDT u Pharo. Pharo la pang ka khlieh katu te. Cover noh u Wallam, cover. Wallam um pat treh ban cover kata ka por. Dam biang na ka tyrpeng wai, la tak noh ha u Meki, Meki mynta u la mih. Mynta ki la don lang baroh arngut ha ring. Double super kick! Double super kick! Pharo! One, two, Pharo! Kumno? Kick out! Kumno? Pharo la pyni shisha kata ka bor jong u. Da ka double super kick ruh um pat rem. Ngam lah ngeit. Ngan mut ban la rem. Double super kick. Pharo u dang kick out. Oh, shabar, shabar jong ka ring. Shabar jong ka ring, Pharo la shah bret. Kumno Pharo um pat down. Kumno Pharo u dang lah ban survive ha katu ka por. Da ka double super kick. Meki un leh kumno? Oh, Meki, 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 Meki. Suicide dive! Suicide dive! Pharo la down biang. Suicide dive. Meki u la kyntiew ha ring ïa u Pharo. Ba mynta ngin tharai ba kane ka jingïalehkai kan sa kut noh. Meki un pynjop noh ïa u Pharo. One, two. Oh. Pharo u dang kick out. Pharo um ai lad satia ba un shah rem. Shisha katei ka match te ka long ko shisha kaba ïa jingeh. Pharo u la par ban ai kti hynrei u Meki um ai lad. Ka jynjar ba phin pynrem. Oh! Oh, ka bor jong number one contender. Pynting shisha. Jong ka championship. Oh, Pharo pyndem, pyndem eh shisha ïa u Meki. U la ïoh biang da ka jingkhia jong Pharo, u la ïoh da shadem ha u Meki arsien. Meki u la down. Meki u la survive. Ngi sngew ba ki paidbah ki pyrta. Yeet, yeet. F5. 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 Oh! La shoh lang sha Wallam. Wallam. Wallam la hap shabar jong ka ring ruh. Meki ha kata ka por ynda u ai kti ruh um ïoh shuh ban ai kti namar Wallam ruh la hap shabar ring. Mano ban ïarap ïa u Meki? Meki u la tlot sha. Wallam ruh um lah shuh ban ïarap, kumno um lah shuh ban ïarap. Pharo u la shoh ïa Wallam, u la hap shabar ring. Hooid. Mynta u la ai kti sa u Hubert. La mih sa u Hubert. Ka jingshah shet, jingshah ñion kem ïa u Meki. Sa u Wallam ruh u dang kyllon. U Hubert u save da ka suplex. Katno sien shuh u Hubert ngi la ïohi ba u suplex ïa u Meki. Oh. Kick out. Ngam poi pyrkhat ba un dang kick out u Meki. U Meki u dang survive, u dang survive, u dang Wallam, survive. Wallam ruh la kiew biang ha ring. Biang hapoh corner. Oh. Sa kaei, sa kaei ba u Hubert u mut ne. Suplex. Mut ba, from the mut ba top rope. Suplex na jrong top rope. From the top rope. Meki from the top rope. Woo! Suplex. No top rope. Suplex. Baroh arngut ki la down. Meki u la pang shisha. From the top rope. Nga sngew ki fan jong u Hubert ki la pyrta ïa u Hubert ba un ïeng. Nice suplex by Hubert from the top rope. Tak. Wallam, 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 Pharo, pyrshah. Oh, wow, wow, wow. Suplex, German suplex, Suplex City. Ha kane ka match shisha ka la long shisha kum ka Suplex City. Baroh, baroh ki la sei da ka suplex. Peit, suplex biang ïa u Pharo. Oh. Ïa u Pharo. Oh, Pharo mat u la pang. Cover. One, two. Oh. Dang kick out. Pharo um ai lad satia u Pharo te. Pharo shisha u la leh tyngeh shisha ban pynjop imat ïa kane ka team. Get up, Pharo. Survive, Pharo. Pharo um lah shuh ban survive. Thap. La ka ngap. Shi kyrdem. Tak. Shi kyrdem sa u Meki, u Pharo. Ïoh kylla, tu tu. Ïoh kylla u Pharo. Shai u Hubert, shai u Hubert. Baroh arngut ki la ïa down. Pharo la kwah ban tak. Hubert, Hubert mynta u la mih. Mih sa u Hubert, u la shoh sa ïa u Meki. U Hubert ruh u la dom ha namar ba u Meki u dei uwei uba eliminate ïa u Hubert hapoh ka jingïalehkai kaba la dep. Ngi ba u Hubert u la down biang mynta. Meki ruh u mai lad satia ïa u Hubert ba un shoh ïa u Meki. U Sbang u jump bad u splash. Meki ngi ïohi ba u smat ban jom. U jrong. U don la ka jinglah, u don la ka jingem jong u ba lah ban jom kumtai. Splash! U splash! One, two, kick out. U Hubert, um pat shym ai lad satia ba un jop. U Hubert la tlot. U Hubert, u Hubert mynta u la ïoh bor biang. Itynnad shisha kane ka rukom ïalehkai tag team hapdeng kine ki saw ngut. Skull crushing finale. One, two, oh! Wallam. Nice save by Wallam. Um save Wallam. Oh, RKO. RKO. Out of nowhere. Lada um save Wallam, Meki u la rem. Hynrei u Pharo u la dom ïa u Wallam. Super kick. Super kick sa u Meki ïa u Pharo. Kaei ban jia ha katei ka por ngim tip shuh. Ngi ba u Wallam ruh la shabar ring, u Pharo ruh shabar ring. Katno sien suplex ïa u Meki. Ym don briew shuh, Pharo ruh la hap shabar, Meki ruh la hap shabar. Ha katei ka por, tang baroh ar ngut beit. Ngi ba u Hubert u la ïoh ïa u Meki. Sha kaei ba u Hubert u mut leh ha katei ka por. Oh, la ïoh ha kyndong, oh, la ai eh da ka kick na liang ka kpoh. La pan stai kawei ka liang. Oh, da ka stai kaba kyrkom leh ka jong u Hubert. U sei ki stai kiba itynnad itynnad. Meki ruh la down biang ban ïatak ruh kim ïoh. Kim ïoh partner shuh. Oh, skull crushing finale. Hatai down. One, two, three. Finally, finally, u Hubert la ïoh ban. Ka jingjop ïa kane ka jingïakhun ka tag team match. U Hubert la jop ïa u Meki. U Hubert. Unbelievable. Bad u Ka jingjop mynta ka long hapdeng u Hubert bad u Pharo. Jai Pharo. Pharo la ïoh, Pharo la ïoh, Pharo la ïoh, Pharo la ïoh. Pharo la kmen, Hubert la kmen. Kane ka tag team kaba nyngkong duh jong ka team ngi la ïohi ba ka jingjop ba nyngkong ka leit sha u Pharo bad u Hubert. Kine baroh arngut nga trai kin long ki partner shisha. Pharo! Pharo balei! Pharo! Balei Pharo! Balei! Balei! Pharo la biang, Pharo la biang. Pharo! RKO! Ani Pharo la shet kylla ïa u Hubert. Nga tharai ba, nga tharai Pharo u dom ba um ïoh pynjop hi nga tharai. Nga tharai Pharo u dom shisha ba um ïoh ban pynjop hi ïa kane ka match. Pharo la shet kylla shisha ïa u Hubert. Ei ban jia ïa kane ka por.